U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la sam ïa kumba 70,000 tylli ki shithi ïoh kam ha ki 45 tylli ki jaka ha kylleng ka ri lyngba ka video conferencing. U Myntri ka tnat kam ïada ri u Rajnath Singh u la ong ba ki kam pynroi jong ka sorkar ha ka thaiñ shatei lam mihngi ka la pynkylla ïa ka Look East Policy sha ka Act East Policy, kaba la pynkiew ïa ka roi ka par bad nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka khaïi pateng jong ki jylla ha kane ka thaiñ bad ki ri ha ka thaiñ shatei lam mihngi. Hynriew ngut ki briew bad ar ngut ki la mynsaw jur na ka jingshah siat ha ki pulit ka Assam ha ka shnong Mukroh kaba don ha ka jaka khappud bad kaba hap ha ka Mowkaiaw Constituency, West Jaintia Hills District, hynne ka step. Hadien jong ka jingjia ha ka shnong Mukroh, ka sorkar ka la pynlong jingïalang bad ki seng trei mon sngewbha ryngkat bad ki rangbah shnong bapher bapher. Ka sorkar jylla mynta ka sngi ka la pynsangeh treikam ïa ka mobile internet na ka bynta 48 kynta ha ki hynñiew tylli ki district jong ka jylla.